Federation of Khasi Jadian Garo People FKJGP jong South West Khasi District Mendagasni ka khat khandai trek unai lar ajabsan ka let banyak kandu usim ka hima maharam simship banai jing mud yu baladau dan jing temu banai jakai shipai border security force BSF kum ka seng kanu persha lada ai hajan jong borderline ka balat na ki jaka bagi parado prasnam ki rap bat ki shong kisa Henry lada ai ha ki jaka Basyang basa badan ki jakaram jang ki parado prasnam na kaliang kaseng dan lele kanumsya bat kanumailat satya. Laban keduru bakani ke jingle jongki hakmat usiem ke deru hadin ke jingwar penya ya ke jinglong jingman jongki padba nongsong shnong ha ka hima mahram ki basyang ha kaput Bangladesh nadu khatpra so bajram phat mula shadu Putkra halor ke jingtmu ban ai jaka ya ki shipai BSF hakite ki jaka tang kata na kaliang ki padba ki basyang basa hakite ki jaka kila ut la nam bat kila penpau ya ki jingsngu diau namar balada ke dor par hima mahram kanai do no ya kite ki jaka shaki shipai BSF kani ganong ke jing do nong bakrau ya ki padba nong shong shnong ki bardap hakite ki jaka Namar kata ke FKJGP keladap man perkhat sani bha halor ke nikakam na benta ka yap ka em pat ke jing mentoy na benta ki paipa ki balong ki parado prasnam jong ka jaj ben rio da ka ba ongru ba ka FKJGP kanum khang la da ka dor bar hima kan ai jaka ki shipai BSF ki balong ki nong yadai ka ri hajan jong borderline ka balat ni ki jaka bagi parado prasnam kirap bat kisyong kisa. Kumta kesengga kerpa di usiem bat hima bakum ukpa ubalong uklido ke hima mahram ba unsngo bha ban sngo bat ngap lem ya ka ut ka nam ukhonu hajar ke hima da ka ba pensangai no yang ni ke jingtmu banai jaka shiki shipai BSF haki jaka bajan bat ki shnong brio namar kan long ka jingthut ha ka let kawan jong ki padba ha ka bayate bat ketuga jaka ka bana kaliang jong ki BSF kilapan jaka apo ka hima ka jongi ban sna ya ka headquarter tina kaliang jong gaseng ngilayo ngi yo mane kenduk mentasngi yo pa im rengkat baka eksekutif komiti ka jong ka hima ting layo ya ka ban ai jing mut ya ka eksekutif komiti jong ka hima rengkat pada pa im ba na kaliang jong seng nginom persya itu yang ban ai jaka ya ki BSF haring ai jing mur ba doi ban ai hino ni jaka ki ba dei hajan bordar lain ki jaka ki balaj ki bom keta yo nongrem bom keta ya kun hajar jong ka hima bom keta ya ka syong suk syong san jong ki paradok prasnam ki jongi ki badon sithan bordar banang liang jong sukim ru kubur ya kata ban ong ba ngin pej benia ban ai kata jaka ban ngil ai jing muru yo sukim ba hagapor ba pin ya sanyi ki agreement rengkan bar kispai DC ba pin bu igini ki kam ki ba Namar ki kam ki barit bariak haki kam jong BSF don kam ya ki lokal ki jongi kabakan tum na duk kinong kapsnyu barki we kam ki barit ki baria bakin ya thok syai agreement balak man thung kam yo kun hajar jong ka hima ka jongi teneliang jong im ngi so tenat bana kaliang jong ka eksekutif komiti rengkat don pa im jongi kila debdon kata jemban produk kita ki bayade bat thung kam thuk jam tene kaliang jongi ngi kwa nginom persya hangno no jaka ka ba oki jaka ka ba dei than oki jan bordar lain larus im kano no jaka ka ba naliang jong sim rula kular kemat jongi banganom ma usim unom ai ni jaka klem daya tiplang na kaliang jong ki kunhun seng balang mana kaliang jong ka eksekutif dorbar jong ka hima ka dorbar jong ka hima ti ungam pat sim yo no kanu garai naliang jong sim tene kaliang jongi ka seng ngi ong ngila ya kren syai ngila ai jing muro ba na kaliang jong ka seng
nginom persya ban ai jaka gini ki BSM Henry page inu jaka ki balaj ki bom keta yo nong rem ki bom keta ya ka syong su ka syong san tinagaliang jong suim lo kulare kata ti lada laj nang tanagaliang jong aseng ni persya ngila kren sya yo suim bangin long ki ding penkiang ban persya lada ka keta yo nong rem ki badon hatu ga jaka ka jongi